Mentang ilala banong baka Jylla Meghalaya kadai ke Jylla na kathan chatai lamingi ka badunai ki an bat ki kendon ban telakam ya ka jingrong jingmi ki bar Jylla ne ki bar ri hapo ka Jylla nget pin kindet balai u Shillong Mail ong kumtei haneng henrei menta ka sngi ka arp khundai tarik ujamang arajar arpsan gila ban pintikna hadin ka jingla jong ki Pulit ban kem yo briu bala don khti ban le ki kam sniu kam jabo hapo kani ka nongba Shillong uniu briu bala shakem udei bana ka Jylla Assam bat ka jingdon khti ka jong u ka dei halor ka jingja ka badang shudap banjashen kata ka step jong ka arpulai tarik ujamang arajar arpsan bautei runar unlek kliet skat ekowi ka khna skul hakimau kendon ki bakieu na umsosun shamokhar badru ban shondor yaka yautei runar ba itho kumuhiman gogoi arpsau snem karta lakem ka step jong ka arp khundai tarik ujamang arajar arpsan na ka yeng jong ki bahayeng jong una Jorhat Assam daga special team kabla thau kerpang ka arpandrio tarik ujamang arajar arpsan balam khmat daw additional SP ka East Castles uba Ivan B Dingdo yo new runar intian bishar district court Jorhat parhadien pat insatian bishar sahiyeng ka sharia Shillong halor kate ga jingle ajungu ladeb ban register case halumding jiri PS kabaki Pulit kila penha pa ki kendon ka Pokso Act pat BNS henrei ka bakendit pat kalong bau new runar udeiru ubalaju sha ujor case teng kata lingba ka jingdon ka ijahar hasadar police station hakaba kawai ka khna school kenthai kala sha kta kti ka khat kandai tri ujumang arajar arpsan hapdeng ka por nyobuje ba nyosteng step haki maujing king hajan dreamland kandai lat bare ka niru la register mukaddama hapo ki kendon ka Pokso Act ka jingkem yote runar ka dei haringkat ka jingai jingkershan na ka kinhon ki Pulit na ladogat outpost na Jorhat ka bakila yo ban kem yu na ka yeng ki bahayeng jong u habamku kurachwa ki Pulit kila lap ya ka mobile phone ka bau punon kam bat shandur bat lap ya ki pat ki sabot hakajing poi ki Pulit ka Jylla Jorhat la shemru bau niu himan ubalawan poi sa Shillong na kabenta ka kam ka bau la yo ban tre ki dukan na Shillong udeiru bala don kti ki pat ki kam runar ki bala register persai u hatiok police station Jorhat Assam naga jingtep ka bayo bau niu himan udei bala don dak sniu sha Assam ka jingkali ka bau Shillong Mail ubo ya ka Tnat labor ka Tnat Pulit ka Jylla ki trai dukan bahato haba aikam mi ki bar Jylla ki bomdei ki nongsong snong ka Jylla chupan ne em ya ka police verification ka ba ki dei ban wanra na ka snong ka ba ki wan kanang ban pinsisha ba ki dei ki brio ki bomdon kti hakino kino ki kam sniu lanie ya ki la shu aikam tang haba yo ban siu hakador ka baret badru ba ka Tnat Pulit ka chupan ne em ya kum kita ki kot kisla nakini kitrai dukan habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya